Ha kaba sdang jong kane ka video ba la pyni ïa kawei ka sister kaba dang shu wan pule kaba sah kynben ruh ha kane ka ïing mane. Hashwa kane ka sister kan phet noh ba ka la duwai ïa kawei ka frame ka dur jong kawei ka sister kaba pawnam bha. Ka kyrteng jong ka ka long ka Mary. Ka Mary hadien ba ka la dep duwai ka la shim ïa la ka juti ka jong ka, ka la rah ha kti, ka la ïaid suki suki khnang ba kiba sah marjan bad ka kin ym ïohsngew ïa ka jingïaid ka jong ka. Ka Mary ka dang ïaid lynti ka la ïakynduh ruh bad kawei ka sister kaba dei peit ïa kiba sah kynben. Kane ka sister ka la ong ruh ïa kane ka Mary, phi mut leit shaei? Ka Mary ka la ong ruh ba nga mut leit thiah noh. Bad kane ka sister kaba dei peit ïa ki ruh ka la ong, to ta khie leit noh sha kamra thiah. Ka Mary ym banse, ka hap ban leit noh sha la jong ka kamra. Ka Mary ka la thiah, shiteng miet ka Mary ka la khie bad ka la wad ruh ïa u shabi ba plie ïa ka gate. Katba ka dang khura kane ka Mary ka la ïoh ruh ïa une u shabi. Ka la mih noh na kane ka jaka ba ka sah. Ka la mareh wut wut ban plie noh ïa kane ka gate ban phet noh na kane ka jaka sah ka jong ka. Katba kane ka Mary ka dang plie ïa kane ka gate ka la shim por bha ban lah. Lai ngut ki sister ksuid ki la wan nadien jong ka Mary. Ka Mary ka la ïohi ka la plie da ka jingkyiuh ïa kane ka gate. Ynda ka la lah, kine ki sister ksuid ba ki la ïoh ruh ban tan ïa ka kjat jong kane ka Mary. Kane ka Mary kam shym lah ban ksait. Kine ki sister ksuid ba ki la tep ruh ïa ka ha kane ka thliew ba shu tep ïa ki briew kiba ïap. Ka Mary kam shym la pat ïap, ka la don hapoh thliew. Tang ban imat ka Mary ka la bah, ka la pynmut da leit tar. Ka Mary ka la lynga haduh katta katta, ka la ïaleh ban mih tang ba ym lah ban mih na kane ka thliew. Ba la pyni ïa kawei ka sister kaba kyrteng ka Cecilia. Kane ka Cecilia hashwa ban pyndep bha ïa ka jinglong ka sister ba pura ka jong ka, ka ban leit sha katu ka jaka ba sah ka Mary. Kane ka Cecilia ka la pan permission ruh, ka la kylli jingtip na u Father uba dei in charge ha ka ïing mane ka jong ka. Ka la ïoh ïakren bad u. Kane ka Cecilia ka la ong ruh ïa une u Father, long ne em ba ngan leit pyndep bha ïa ka jingpule ka jong nga ha katu ka jaka. Bad une u Father u la ong hooid long. Kane ka Cecilia ruh khlem da buh teng khlem da buh sngi, ka la leit direct beit noh sha katu ka jaka. Kane ka Cecilia ka la shong da ka kali. La don katto katne kynta kane ka Cecilia ka la pai ha kane ka ïing mane, ka la hiar na ka kali, ka la peit ïa kane ka ïing mane ka long kaba imat. Ka Cecilia ka la ïoh ruh ban ïakren bad kane ka sister kaba dei peit ïa ki sister kiba sah kynben ha kane ka ïing mane ban pyndep ïa ka jingpule ka jong ki. Ka Cecilia ka la ong ruh ïa kane ka sister, khublei shibun, nice to meet you. Nangta kane ka sister kaba dei peit ïa ki sister kiba sah kynben kiba wan pule ha kane ka ïing mane, ka la kylli jingkylli ruh ïa kane ka Cecilia, ka la ong kumne, phin sah ne phin leit phai? Kane ka Cecilia ka la ong ruh, lada lait ka kamra kaba ba ngan sah, khnang kan biang ïa ka por klas ka jong nga, kan suk ruh ïa nga. Kane ka sister ka la ong ruh, hooid don ka kamra kaba lait. Ka la ong ruh ïa kane kawei ka sister kaba kyrteng ka Isabel, khie leit ïalam ïa kane ka Cecilia sha ka kamra kaba dei ban sah. Kane ka Isabel ruh ka la khot ïa ka, ka la leit ïalam ïa ka sha ka kamra kaba dei ban sah. La don katto katne minit ki la poi ha kane ka kamra. Kane ka Isabel ka la ong ruh ïa kane ka Cecilia, to nangta sa leh him phi ïa ki donkam ka jong phi ha kane ka kamra. Ka Cecilia ruh ka la ong ruh, to khublei shibun ïa phi ba phi la lam ïa nga ha kane ka kamra. Kane ka Isabel ka la ong ruh, to ym lei lei. Isabel ka la mih noh na kane ka kamra jong kane ka Cecilia. Ha ka step kaba bud, kane ka Cecilia ka la ïohi ruh ïa kawei ka sister kaba dih sikret. Kane ka Cecilia ka la lyngngoh ba kumno ki sister ki dih sikret. Kane ka sister ka la ïohi ruh ïa kane ka Cecilia, ka la ong, phi dang shu wan join class mo? Kane ka Cecilia ruh ba ka la ong, hooid. La don katto katne kynta ba la pyni ïa kane ka Cecilia ka la don ha class, ha ka first class ka jong ka. La don ruh ka jingcelebrate kaba kmen ïa ki. Ki la ïoh ban ïakynduh ban pynithuh ïa ki Father ïa u Pope ha kaba nyngkong jong ka class ka jong ki. Ka Cecilia ka la kren ruh ïa une u Father. Une u Father ruh u la kren, u la kylli kyrteng ïa ka, u la ong, phi kyrteng kumno? Kane ka Cecilia ka la ïathuh ba nga kyrteng ka Cecilia. Hadien ka program ka la kut, ka don ka jingïabam ïalehkmen para ma ki. U Father u la wan ïakren ïa ka Cecilia, u la kylli, phi dei shnong na ei? Ka Cecilia ka la ong ruh, nga dei na England. U Father u la ong ruh, best bha ka shnong ka jong phi, ïalam kai noh ïa nga. Kane ka Cecilia ba ka la phuh sngewmut, ka la ong, ym da best phi. Ka por ka la miet ba la pyni ïa ka Cecilia ka la leit sha ïing mane ban duwai. Katba ka dang ïaid lynti hapoh jong kane ka ïing mane, ka la ïohi kham na jngai ïa ka sister kaba nguh kaba dem ban duwai. Kane ka Cecilia ka la sngew sheptieng ba ka la ïaid beit hajan jong ka. Ka Cecilia ka la poi hajan jong ka, ka la ïaleh ban plie dur ban ithuh, tangba ka pyneh um ithuh kane ka Cecilia. Ka la sngew sheptieng, kyndit la don ba wan nadien jong ka, tangba ka dei ka sister tymmen. Ka la ong, pdiang ki kti. Kane ka Cecilia ka la pdiang. Kane ka sister tymmen ka la ai da ka wai. Ka Cecilia ka la peit ba ka dei ka wai, ka la kylla lyngdang bad ka la tlep. Shiteng miet ka Cecilia ka la kyndit na kaba thiah, ka la sngew sheptieng haduh katta ba phohsniew ïa kane ka kam. Ka kyrteng jong kane ka sister kaba tymmen ka dei ka Marius. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa kane ka Marius ba ka la shim klas ban hikai ïa kine ki sister kiba pat dep ban pule. Hadien ba ka klas ka rwai ba ka la trei la ka jong ki jong ki kam. Ba la pyni ruh ïa kane ka Cecilia kaba dang thad ïa ki jaiñ, ka la ïohi ruh ïa ka Isabel kaba peit ïa ka. Kane ka Cecilia ruh ba ka la lyngngoh balei ka peit ïa nga. Tangba kam shym kren ba ki trei la ka jong ka jong ka kam. La don katto katne kynta, kane ka Cecilia ba ka peit ka ïa kine ki jaiñ ba ka thad ma ka, kynsan ka sim ka la wanrop ïa ka, ka la kyndit. Ba la pyni ruh ïa ka Isabel kaba dang sum. Kane ka Cecilia ka la wan ha kamra sum jong kane ka Isabel. Ka Cecilia ka la khñiot ryngdang jong kane ka Isabel hapoh ka um ba sum. Ka la jan ïap. Shu don bok ki sister ba sah marjan bad ka, ki la wan ïarap bad ki la patan ïa kane ka Cecilia. Kane ka Isabel ka la lait na ka jingïap bad ka la lyngngoh balei kane ka Cecilia ka long kumne. U Father u Pope ki la khot u doktor ban phah check up ïa kane ka Cecilia, ki la don lang ha kane ka por. Hadien u doktor u la dep ban check up ïa kane ka Cecilia, u la shu sngap beit. U Pope u Father ki la kylli ïa une u doktor ka shitom aïu. U doktor u la ong ruh ngam khlem la lap jingshitom ïa ei ruh em ïa ka, ka koit ka khiah ka khlaiñ ka long kumba ju long. U Father u la ïathuh ruh u doktor ba kane ka Cecilia ka la jan pynïap ruh ïa kawei ka sister ha ka jaka sum, shu don bok ba ïa bun briew. U doktor u la ong, ta te ka la ïa bor ksuid. Hadien une u doktor u la mih noh na kane ka kamra, la don sa tang u Pope, une u Father bad ki nongtrei katto katne ngut ha kane ka ïing mane. Ki la sneng ruh ïa kane ka Cecilia, ki la ong, balei mynnin phi leh kumto? Kane ka Cecilia ka la ong ruh ngam kynmaw shuh balei nga long kumto. Une u Father ruh u la ong, pyrshang ban smat ban duwai bha man ka sngi, khnang ba ka bor bymman kam lah ban rung ha phi. Kane ka Cecilia ka la ong ruh hooid to. La ar sngi ka Cecilia ka la leit jingïaseng. Ki la don ha ïing mane. Kane ka Isabel ka la ïohi ïa ka, ka la bitar ba ka la wan ka jingdom ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ka. Hadien ba ka jingïaseng ka la wai, kane ka Isabel ka la ïoh ruh ban ïakren ïa kane ka Cecilia, ka la ong kumne ïa ka, balei phi leh ïa nga ha kato ka miet kumto? Kane ka Cecilia ka la ong ruh map, ngam shym la tip shuh balei nga long kumto. Ha ka jingpyrbaw palat kane ka Isabel, u Father u la ïohi, u la khot ruh ïa ki. Une u Father u la ong ruh ïa kane ka Isabel, balei phi pyrbaw haduh katta katta haduh ban da ïohsngew ma ngi ruh. Ka Isabel ka la ong ruh, kumno ma phi kum ïa kane ka nongpynïap briew ruh phi pyllait katba mon. U Father u la ong ruh, ngi la dep ïakren ma ngi, ngi la ïasuk. Balei ma phi phi dang donkam ban kylli kita kita? Kane ka Isabel ka la ong ruh, nga hap ban kylli namar ka leh ïa nga. U Father u la ong, to la biang noh, sngap noh. Kane ka Isabel ka la pyrbaw shi pyrbaw. Une u Father um ban sei u ong noh kumne, wat ju pyneh ïoh nga beh noh na kane ka jaka pule. Kane ka Isabel ka la ong ruh, lada phi beh ma phi, ka bha ba ngan ïap noh ha kane ka jaka, khnang ba kan shong tar ut ha kane ka jaka pule. U Father u la ong ruh noh. Kane ka Isabel ka la mut noh shisha. Une u Father u la kloi ban bat ïa ka. Bad ki sister kiba don ha kane bar ki la peit lut ïa ka jingïakhun ka jong ki. Ka por ka la miet, ka Cecilia ka la don ha kamra lajong, ka la bun jingmut jingpyrkhat bha, ka la ong ha lade, balei ka jia ïa nga haduh kane kane, wat ki para sister ruh ki la isih ïa nga. Katba ka dang shong ban pyrkhat marwei ha kane ka miet, ka la kynmaw ban check ïa la ka dur passport kaba la buh ha kane ka kordor. Ka la peit ba ka dang don. Ka la ïohi ruh ïa katto katne ngut ki kyrteng jong ki sister kiba la ïap ha kane ka kamra. Ka la sngew sheptieng. Ha kane ka por hi la sngew ka jingud briew. Ka Cecilia ka la shim dubom bati ba ka la leit bah. Ka la plie ïa kawei ka jingkhang. Mar shen plie ïa kane ka jingkhang, ka la ïohi kynsan ïa u Pope uba dang phut ïa u thylliej. kaba dei hi ka sister ka paralok jong kane ka Cecilia. Hamar kumta hi ka Cecilia kam shym la long briew shuh. Kane kynsan u Pope u la wan nadien jong ka, u la set na ka dien ka jong ka. U la ong ruh wat ju ithuh briew, tang shu ithuh briew ngan pynïam. Khie leit noh ha la ka jong ka kamra. Ka Cecilia ka la leit ha ka jong ka kamra. Ha ka jingkyrkhat kane ka Cecilia, ka Sister Marios ka la ïohsngew ba ka la wan mareh wut ha kane ka kamra. Ki la lap ba kane ka Cecilia ka la bit lut da ka snam. Ka Cecilia ka la kulmar jingmut jingpyrkhat, ka la kren kat shaba poi kat shaba shem. U Father ruh u la wan lap ha kane ka por, u la ïohi ba kane ka Cecilia ka la jia kumne. Ka Sister Marios kaba dei peit ka la ong ruh ïa u Father, khie leit rah noh ïa ka sha hospital. U Father ruh khlem da pyneh u la kohnguh, u la rah noh ïa kane ka Cecilia ban leit buh sha hospital. Bad ki la shong da ka kali. Ha kane ka kali ba la don tang u Father bad kane ka Cecilia kaba la shu thiah hadien ïa kane ka kali ba la ñiah da u Father. Ka Cecilia ka la ud ka la pang eh, u Father u la sangeh pynban ïa kane ka kali, u la phone paralok. U la ong wan noh kloi. Kane Cecilia ka la ïohsngew ka la kyndit ba ka la mih noh wut na kane ka kali ba ka la ïaleh ban phen. Ha ka jingdon arngut u Father bad paralok jong u ki la ïoh ban tan ïa kane ka Cecilia. Ki la rah ha kawei pat ka ïingmane. Ba la pyni ba ki la don hapoh jong kane ka ïingmane. Kane Cecilia ba la shatei ha kane ka shuki. Une u Father u la ong ruh, pha ngeit ïa U Blei ne pha ngeit ïa nga? Kane Cecilia ba ka la ong ruh, nga ngeit ïa U Blei. U Father u la ong ruh, to ïa ngan ïa peit. U la shem ruh ïa u narphna ba la dep thang hadien, u la khluit phah, u la kynthah na kane ka jatphoh jong kane ka Cecilia. Ka Cecilia ka la lynñiar pang haduh ban da thlep. U Father u la rah noh ïa ka ha jaka ba don doktor. U doktor u la check up ba la lap ba kane ka Cecilia ba ka la armen. La don katto katne kynta ba kane ka Sister Marios ka la wan peit ban jngoh ïa kane ka Cecilia. Hamar wan ma ka, ka Cecilia ka la kyndit da kaba thiah ba ka la ïoh shinar, ka la tied na ka khlieh jong kane ka Sister Marios. Kane ka Sister Marios ka la ïap noh. Kane ka Cecilia ka la leh ban phet na kane ka kamra ba don kine ki doktor. Ka la ïoh ïa ka petrol, ka la theh ïa kane ka kamra, ka la mut ban thang. Hamar kumta hi ka la ïohi noh ïa u Father. U Father ruh u la ong thang. Kane ka Cecilia ka la pynmeh ïa une u lighter. Kynsan une u Father u la khrup, u la shoh ïa ka. Ka Cecilia ka la ïoh shi bilor biar, ka la bom na ka kti ka jong u, ka la lait ban phen. Katba ka dang mih na kane ka jingkhang, u Father u la ïoh bat ruh ïa ka na ryngdang. Ha ka jingbat jong u Father, u lighter u la bom madan, u la meh ding, u Father u la ing. Nangta ka jingkhang ruh ka la lait, ka la lait ban phet noh. Ha ka jingrung kulmar ha kane ka krem, kane ka Cecilia ka la ïohi shibun ïa ki met ïap jong ki sister kiba sah tang ka sying suda ruh don. Ka Cecilia ka la sngew sheptieng haduh katta katta. Ka Cecilia ka la ïaleh ban mih noh shabar. La don katto katne minit, kane ka Cecilia ka la ïohi ïa ka thliew kaba dei ban mih shabar. Ka la leit hajan, kynsan u Father u la wan ban attack ïa kane ka Cecilia. Ki la ïashoh haduh ban da jrem. Ka Cecilia ka la ïoh ruh ban dung shuwa na ryngdang jong une u Father. U Father haduh ban da khlad noh. Ka Cecilia ka la ïoh mih noh da kaba suk bad ka la kyrkhat briew. Ka jingarmet jong ka Cecilia ka dei ka jingpang at kpoh. Kane ka Cecilia ka lait na ka jingïap kaba i shyrkhei. Paralok, kane ka video ka la kut noh tang hangne. Khublei shibun.